Kum no perlok bro, ta mentas tingi ngene shed no da ini jingta ba bang bha. Te ha ka pressure cooker ngala sim da ka umpniang bam ngala am pniang da la im tu sai kini ki garam masala long ilachi bat dalchini we ustar bat slaterpat. Sasdi shwa kum tu hadu bakan dala asmau bi mo. Dala dem nang ta nga ai uni upiat bangasu ot stang kum ni nga ai sauteli uba medium pideban ai upiat bakambun ha kani ka jingshan ngideban king hadu pakan dala kam kelarong ngideban pensau ha mde ban penyong shu pensau tiban ai kat ni karong kala long mo kum ni sai uni urinsun badus ing bangala dep dung si shamoj bahe saking bha hadu bakandala sma ubi bha kini parkide ki jingber shinraj teng shamoj somarich teng shamoj dhania si shamoj bahe kashmiri mirch utu deshi shamoj te king shwam tu shpang tadam nang tu pade ngin saya I know uso saw ru nga ai kambun deban ai saw teli de ba kam medium tadam nang tu saking shpang kum tu sa ai sakamlo ngadang besh watang shiteng shamoy bangan yo ban pin iya so saw tingin sa ai no whistle tang si whistle la biang mo kani kala jam ha tu so saw bangila thep banu masala kila kle bha te ngin king kum tu shpang ha do bakanda milai bha pet kani kala long kala sbo bha dala dem nang ta nga ai uni mutton masala si shamaj ai be do mutton masala mo saking shipang kum to ta dem nang ta pade nginya thep no kani ka do blang ka bangala dep side tingin saya kle bha berkeni ki masala ki ba mila shed deban kle deban milai bha dala dep king bha shipang kum to tingin sa I know how pressure sa pensiaw tang south sun sim tu la biang mo kani kala long pelar ngalur ke umbro ngan pej mo komno kala jam ni em kala jam kala long kani ngaklam ai umre kadetang tu ka umdo hi sathe no ka kat ba ngi kwa ban pendon kam ka shit mo sa ai mlu biang namar menne nga ai tang khandiat mo steng samaj kani kala long kala best bha kala i to sapya sa dhania khandiat nalor samilai bha sai persyang banyashat mo perlok ngalamat ka bang bha ka best bha ka biang ka masala na dong shadong kubli shibun ba pilai pe ye kani ka video Semoga like, subscribe, and share.